Ka ha hal hai ka mut kumno phi long? Mai thik hoi, nga shait nga khlaiñ. Ap phi pat. Me thik hoi, nga ruh nga biang. Tum ka ha ja rahe ho, te phi leit shano? Me bajar ja rahe ho, nga leit sha ïew. Ham tap mil lynge, ngin ïa kynduh shem pat. Mai thik ka ïa ho, nga la thait. Tum kia rahe ho, phi leh aïu? बस बैठो है और आप? Nga shong kai phi pat, मुझे भूख लगे है. Ka mut nga la thngan. Tum kia ja hato, phi kwah kaei? Ai na, ka ïit khmih. यूं से मारो, shoh ïa u. मैं आ रहा हूँ, nga la wan. मुझे वो गाना पसंद है. Nga sngewtynnat ïa kata ka sur jingrwai. यहाँ आओ, wan hangne. मुझे समझ नहीं आया. Ngam sngewthuh. मैं जा रहा हूँ, nga la leit. आप कहाँ से है? Phi dei nangno? मैं शिलांग से हूँ, nga dei na Shillong. तुम कहाँ रहते हो? Phi sah haei? क्या हो? Jia aïu? आपसे मिलकर अच्छा लगा. Sngewtynnat ban ïakynduh bad phi. जल्दी आओ, wan kloi. कानून समान होना चाहिए. Ka aiñ ka dei ban long markynjuh. कितना, katno? तुम क्या सोचते हो? Kaei phi pyrkhat? क्या तुमसे प्यार करते हो? Phi ïeit ne em ïa u? नहीं, em. धन्यवाद, khublei shibun. Please share and subscribe. Thank you.